hau khat sau trik Jun ka sorkar ka permi ya ka wei ka scheme ka bathamai nakamenta ban thep kam thamai ya ki samla ka bagi khot ka agnipat scheme Henry Omslem hadin jongani ki samla ki mi hasurok banile persya ya kan ka scheme bat kumba julong don na pedang kita ki balastang da ka jing ki ka ba penjulor ya ki jaka patba bar ka jingkeli kalong balai ken ki patba ki persya ya kan ka scheme balai ki isi ya kan ka scheme hakani video jonga mantaka singi tungin singau thu shwa ka e gani ka scheme ka e kata ka badan sajrong jangka bat ka e ka badan chalendet jangka bun ki samla ki bakwa e ban join ya ka armed force Henry menta ki persya ya gani ka agni par scheme markane ka jing persya jongki kala poi sha opot ban thang ya ki kali bat ya ki rel haki benta ba pher jong ri jongi bat kini ki protestor ki thang ya ka surok rel ki block ya ka highway bat don ki katto ka neteli ki ying jongki politician per sha target bat ya kata ngin omikran hang ne namar ngamde unong ai khobor to ngin kran shwa ka e kani ka agni par scheme menta kamut ayu ka agni pat agni ka bamut ka ding pat kamut ka lenti da ka ding hato finot banigait na kata ka lenti jong ka ding kat kum kani ka scheme ba hadu saupo hanru hajar ngut ke samla haka system on penrung shaka kam shipai ki samla ki ba hakarta khat news nam shaleng hadu ar phawais nam ki laban apply ya kani ka post bat ya kitu ki bala sha jit hakan ka scheme on khot ya ki agni vir agni kamut ding wir kamut ushipai ding haka lenti ding ka kerteng ka bas ngauma kumbas ngauma ka kerteng kum taru ngauma ka kam jongka kani ka kam de nagabanta ki commission post kum ki lieutenants ki colonel ki rang officer Henry ki de tang nagabanta ki rang sipai lane ki kadan ki barit ki bagi khot ki jawan bar ka jing siu ka longkum ni ba haus nem banengkong ka tulop ka longkum ba laipu hajar shibnai kat ba haus nem uba sau patkin penkiu shelu saupu hajar shibnai nalor nang ta hadin ba usipai ula mi no nakakam kin ayu u ya kapisa khat way lak naga scheme jong government baling ong ba uhab an mi no namar uhab bantri tang sausnem bad hadin nang ta uhab an mi no nakakam kumba nyu posan persen kin weng no nakakam kat ba ar posan persen kin penne ban penrung syaga regular post nakamenta ka full time post hadin sausnem kin IAP ya ka certificate bat ki pisa bat hadin nang ta pin hawat kam hi shawai ka jing shisha ka long ba ka sorkar kan ai kam yo samla tang sausnem bat hadin nang ta un salong biang ubom don kam don jam kam don kanu ka job security dan ka pension bat kata ka long ka jing ka ba khrau bat ka padai ka dauba ha ka ba ki samla ki le persya ya ka ni agni par scheme pi menta ki beru ki wat ya ka kam sorkar dinamar baki perkhat ya ka lawe bakin yo ya ka tulop man la ubnai bat nang ta saka pension bat kum u army officer kitip bakalong ka kam ka ba bon bha ki beru ki borom ha India u army officer u yo bon bha ki jimentoy nang ka kam army u yo ya ka health insurance ya ka injury bat lada u yap ha ka thama kita ki bahaya nga sem jong kin yo ya ka jimentoy Henry hapo jongan ka scheme pat kin om yo kum kata ka jimentoy kin om yo ka jimentoy watang kumbayo ki wepat kinong tri ka kam sorkar kinong persya ki ong baka sorkar ha ka jakaban perkhat kumno ban ai kam ye ki samla ki ai penban da ka temporary solution kum ka trap sardep ka bom ai jimentoy yanoro Henry ki katu kat ningut ki ba support ya kan scheme ki ong wanam pe ya ka kum ka pila ka ba thali shiteng Henry to pe ya ka kum kata ka pila ka ba dap shiteng ka bala pendap da ka sorkar ki ong ba ka sorkar ka ai jingkur khu ya ki paiba ka ai sausnem ka kam bat hagita ki sausnem kan ai kutulop laipo hajar chibnai ka training ka babiang kila banyo bun ba ke jing hikai ka jingnang ka bathamai ka experience ka bathamai bat hakabakut ka sausnem kin ai sa ka certificate bat ka pisa bat da kata ka pisa kila ban seng ya ka kam ka bathamai lane kila ban wat da ke wepat ki jai kam ki ongru kumba julong ki army retired kila ban yo shibon ba ki kam nama ki don ke experience kila don ke certificate tang ba hang ni ru kita ki ba persya ya kan ke scheme ki ong hatu ke experience kala ban ai kam yo bru ngam tharai namar bagi company lane ki we ki kam sorkar ki pechwa ya ka certificate ban ya ka experience hot lada ka de ka kam technician kila ban yo ki we pat ki kam haki bon ba ki company Henry kemare kara soloikan nirap ayu ken yaki namar haka jaka kaba penlut ya ka sausnem haka taka kam kila ban beteng ya ka kam pule bar kila ban yo ki we pat ki jat kam haka jaka jong kene ka agni wir hadin sausnem kalong kaba yaki ban yo admission hakino ki college namar ki haban compete bar ki khna ki ba hakarta jong ki bala pass jaka graduate namar bakalong ka kam non commission officer ki biru ki perkhadro manoken ki ban ai kam ajam yaki
PE mentah ki army ki retired hagarta ka balai popra lani South Coast nem ki long ki ba experience ba ki la ban yo shibon ki kam haki bon ba ki company Henry mentah kini ki ba arpu ar hado arpu san sem kerta ki retired kum ki agnivir manoken ki ban ai kam yaki like no tangka up security haki ATM lani haki bank nalor nang ne kini ki full time army ki yo ya ka pension bat la jia ba ki yap hakatma ki bahayeng hasab jengki kin yo ya ka jimentoy Henry kini ki agnivir pat ki yap kum ki hero ki bom don ka compensation shaki bahayeng hasab jengki ladang ye kran bahaya kene ka ju ka kam kin tre ka ju ka thma kin yele hatu fimut bakinong shon kin e yaki bat lada ukuli unrung lang baka met jong kito ki full time kini yo ya ka pension na ka sorkar Henry kini ki agnivir pat kim yo ruem pitip baka kam army ka long ka kam ka ba bha bantre London day ubala raikot umla ban sha ya ka jing da tha jong ka Kashmir bat kim not ban sngap ya ka jing thai ka soloi jong kinong shon kumta ka long ka ba shisha Oj ki kato kat ningut ki CM jong ki jela ba pher ba sanshar ja ka BJP ki ong bakin ai ka priority lani ka reserve seat nak banta kini agnivir hakino kino ki kam sorkar hato finge bakan long kumta shubu menta ka post LD ka baki shim ya ki bala pass class 12 lani graduate menta kini ki agnivir ki bala shong that ki barung haga kam agnipat hakarta khat news nem perkhat phi ka class ayukin pendep bat lada fidei unong aikam yano fin aikam hatu fin ai ya kita ki bedai hok pan yo lani fin ai ya kini ki agnivir ka bom la long sudah ka jingkeli ka long hatu kin ai kam ya kita ki henyau pho san person ki bala syak kentat ngam tharai hadin bakila syabe na ka kam jengki lalaki wan ban interview hakiwi pat ki kam kin keli ki ya ko we kin jingkeli balai fi syak kentat ke ai kin jubab hoj wala ka taru ka sarkar ka ai ya ki lai tali ki daw ka jimentoy nagani ka scheme ka banangkong bon ki sipai menta ki don hakarta ka balai pho arsnem bat kane karta bon bha ki bomla shuban mare Henry Haden bala pentre kam ya kani ka scheme karta jonggi army ka de ke baklan bha karta ka bakhat phra hadu arpu saus nam karta ka baklan bha ban mare bat hoj ngila ban ong baka army jong India kin long ki samla ki bom experience ka baar ka pension jong ki army ya mentahi man la usnem ko sarkar ka hapan siu hadu san point arpusan trillion nak menta ka tulap jong ki sipai bat nakane ke pisa kumba way point million ki penut tang nak menta pan siu ya ka pension ya ki sipai ki bala shangthai kat kum ki jingkhen ki bala ai baya mentahi ki ai pension ya away pa away usipai ubala tre daki khat news nem bat kumta dak ba pentre kam ya kan ga scheme kin save hadu shis pa khatsan million ke pisa kim don kam shu ban siu pension ya ki sipai ki bala shangthai bat kim don kam shu ban ai ya ki way pat ki jimentoy ya ki sipai ki barit kan mau hang ne ki mention ya ki sipai ki barit nono bastang Henry ya ki sipai ki ba he kerdan pat kumjohi hatu kamlong ka ba arsap hatu kamlong ka ba le shiliang hatu uta usipai ubarit tangan shu se hadem bolo shong thai tang usipai uba he tharai uba tip an tangan haba keli ki ya ka jengkeli balai ki pendu ya ka pension jong kite ki ong hana bakitre tang sausnem kumta ka sarkar kamla ban ai pension yaki haba kumta balai kim pendu shua ya ka pension jong ki MP leni ki MLA kini ru kitre tang sansnem bat sakawai ki la ban contest election biang Henry hakawai ka liang kini ki agnivir pat kimla shuban apply arsin ti haba kumta balai om pendu shua ya ka pension jong kite ki MP bat ki MLA kabaki la ban save ta ki bon million na ka bantakan new technology bat ka modernization ya ka system jong ki army kini ki MP leni ki MLA ki job tang shitem Henry ki yo ya ka lifetime pension kumta ka deman pendu ya ka pension jong ki khanang bamakiru kin wat kam hadin balakut ka tem jong ki bat kabalai ki ong hana da kabale kumne kin pendon kam ya kata kipisa na kam taban thet ya kitir kitar ka thamai ke new technology bat ka modernization ya ka system jong ki army ka jing yakhi jong ki pajba kalong halor ki bon bha ki banta ki bangam la ban ka wartang ha ka we ki video Henry ngan ai phi ya ki katto ka ni teli ki daw ki ba penlong ya opajba ban yakhi PE ki bru ki perkhat pakade ka kamram jong ko sarkar ban ai kam ya ke pajba kala bandai kanu ka kamru kala bandai directly lane indirectly lang baki kam private ka sarkar pat ka ong bakay le hikat ka bakala ban ai kam yo pajba nong song snong jongka lada pipe ya mentahi ka tulop jong ki bateri private ka kham he pan ya ka kam sarkar Henry ka jing ka long ba ka kam private ka long nak banta jong kitu ki bala don lat lupa
Kim berkat ia obaduk ia obarangli ki berkat ia ka jementoy lade. Berkata ka deban longkum tahi. Namar ka kam private ki hap berkat hi lade shwa. Tang bahasa kawe ka jing hang ni ka longpat baka kam private kam ai bon ki facilities kumbaka ai ka kam sarkar. Kam ai ya ka job security, kam ai ya ka pension, bat kum ta ter. Bat day na kata kadau ki briu ki abda ki lak ngud na kamenta ban thep ya ka kam sarkar. Tang na kamenta ka post pion ke ba shispa leni arspa teli daki lak ngud ki sam laki ba apply. Henry mentah ban penirengkat barkane ko sarkar suki pasuki kala pendu iya kaniro. Mentah ke sarkar kala pendu iya ka pension jong kinong tre ki batre hakis 6,000 shipho sheneng bat kum ta ter. Bat mentah ka persyang ban penduk saha central ro ban penirengkat barkane. Kini kinong yaki ki ong ba mentah ki mi bon bha ki private institution ki ba ai training yaki samla ban pengkrek na ka mentah ka kam sipai. Ki penlut arsnem HNCC bat shisnem tam hakite ki private training center ban yo ya kalat ban rong haki kam sipai. Bat mentah ladaki yo kam tang na ka mentah ka sausnem tekan mentoy ayu kenya ki ban penlut ya ki portang ki hagi NCC bat hakite ki private training center. Ki bon bha ki samla ki batrang shirhem ban syakri yakari na ka barung haki kam sipai haki kam army mentah da ka penrung ya kan ka skim shibon ki samla kinduk no ya kata ka jing terang banrung haki kam sipai kiduk mensem no banrung hakani ka kam da ka pentre kam ya kan ka skim shibon bha ki jing duk nong kin yo kam tam ki ripai ba banrung haki kam sipai ke don arbenta ka banangkong kin recruit leni penrung ya ki officer ka bamud ki kadan ki ba kham he bar ka ba arpat ka rang sipai ka bagi khot ki jawan hangne ka jing e kalong ha uparit uhaban tre tang sausnem bad hadinanta kin kenjat yo kad ba ya ki officer level pat kan ne kum joi bar ka jingkeli kalong hato phin alat ya ki khon samla jangphi ban bam kuli tang da kan ne ka jingpen be ka sarkar ngin sai kan doi phi hakwi pat ki video tat hadu ka kapor bye bye stay safe.